Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin karon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. U Satish Chandra Dubey Menteri Kena ka Sarkar Pedang ubadai khmi ya katnat ki kamti dewyong ula penlong jingalang ban khmi bnya ya ki project penroy ka Sarkar Pedang ha district West Khasi Hills. Ka Sarkar Meghalaya kala banjur halor ka jingdon kam ban nai jingo ya ki shnong da ki Menteri Sarkar bat ki officer kenang bakan wanra ya ka jing sngo thu ka bakham sha ya ki jing e jong ki pat ba bat ban penti kena ya ka jing pentrai hok ya ki kam penroy. Bat ka Indian Space Research Organization ISRO kala laban pendap ya ka benta ka bakongsan hakaba kala penskam ki artli ki satellite jongka hakalentia jongki shwaban wanra ki marjan uwei ya uwei kabalong ka kam ka bakham e banle ha haw ki khubor ki babnya U Satish Chandra Dubey Menteri Kena ka Sarkar Pedang ubadai khmi ya katnat ki kamti dewyong ulale jingo na ka benta arsngi ya ka district West Khasi Hills. Kani ka jing le jingo kala long kum shibenta jong ka jing thmu jong uni umentri ban khmi ya ka jing pentrai kam bat ka jingya chaprang jong ki project ba pher jong ka Sarkar Pedang ki bala pentrai na ka benta ka roi ka par bat ban kentiu ya ka yok ka kot jong ki shnong ki thau ha kani ka than uni umentri ulayo ya ka jing pidang buram na ki Borsanchar district jong ka West Khasi Hills anda ula poi ha ka te ka jaka Hakani ka jingle jingo jong u ka ba arsni ya ka district u Dubey ula jurip iki kaptu kat niki project bala pentrai hapok ki scheme bakong san jong ka Sarkar Pedang. La penlong ru ya ka jingalang ha ka conference hall jong ka office u deputy commissioner Hanong Stein bani kran halor ka jing pendap iki project penroi bat ka jing mentoi baki a ya ka district. Habakran hakani ka jingalang uni umentri Kena ka Sarkar Pedang ula penpau ya ka jing don kam ban pentrai kam hok iki project bat ban pendap iki hakapor ka babiang da ka jing trai lang ha Pedang ka Sarkar Pedang bat ka Sarkar jela kenang baki pai ba kenang kamyo jing mentoi Ka Sarkar Meghalaya kala banjur halor ka jingdon kam ban jingo ikishnong da ki Menteri Sarkar bat ki officer khnang bakan wanra ya ka jing sngo thu ka bakham shai ya ki jing e jong ki pat ba bat ban pentik na ya ka jing pentrai hok ki kampen roi ka jing sngo thu ya ka ni ka jingdon kam ban khmi ikishnong kalong ka wai ni ki jing mi ba kongsan na ka cabinet retreat ba arsni ka bala long ha sora bat bala penya da Menteri rang ba Conrad K Sangma Hakani ka retreat ka balakot hakasni sa jan balala ki jinge phalio jingmot kila long halor kumno ban penbe ki jing e ki pai ba hakabe dai ba ka puli puthi ka koi ka khya ba ka jingdan ki jingtai jingshna ki badon kam da ka bakham pen le jingmot ban kan jo shigi thong bala bu haka Meghalaya vision 8000 laipo ar Umentri rang ba ka jela ula kan tu kitna tre kam ba pher banya trailang rengkat ka jingbu ki jing thmugi ba shai ba ka jingkhmi ya ka jing pendap ki kam nakapor shakapor Ula kedawru ya ka jing koridor jong ke jing kran markhmat bat kishnong ki thau namar ki penyo ki jing tip ki bamla satya banyo tangleng ba ki report Umentri rang ba ula batha ru ya ki deputy commissioner ban le ya ka jo ha ka district da ka balum lang ki nong tre ki badon ha ka district habalek mi ya kishnong Kaseng Congress kalakular bakan shim ya kisien jam badon kam ban pentrai kam ya ka jing thap kam ka bakhoi bat basai haka KHADC lada kawan haka bor haka election MDC ka ban salong shen habayakran bat kinong pathai khubor u working president ka MPCC uba PNCM ulaong baka jing don no daka policy ka babyang nakabanta kani kalong ka bakong san baha Katkum ka jing ong jong ubas iem ulaong ba ka jing thap kam ha KHADC yamanta lale katkum ka jing menjur jong UCEM kumta ka long ka badan kam ban lik phai ban khmi biang ki an ki badang tre kam menta bat kani kan long ka mat ka bakong san jong ka seng congress Ka headquarter jong kisipai BSF ka badan hatura kala pluk ding henen ka sngi ublay ha kapor kumbak hatwe shiteng menstep Karkum ka jing ethu jong kisipai BSF kani ka jing kamding kalas dang nakading ka balapur nasabar jong ka phalau jong ka headquarter ki bor penlip ding jong ka tura ba kisipai BSF kilale wut ban tam ya kani ka ding ka balas dang klang la ethu ba omshim ladan kanu ka jing jabas ngosi ha kani ka jing pluk ding bat ka jing tokit halor ka daw kadang nya chakhman kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Ka Indian Space Research Organization ISRO kalala ban pendap ya ka benta ka bakongsan ha ka ba kalapan scam ki artli ki satellite jongka ha kalentia jongki shwaban wanra ki marjan uwe ya uwe
kabalong ka kam kabakham ban le ha haw ya kanila persang hapo ka program SpaceX lani ka space docking experiment ka ISRO kalalong ka ba job hakaban wanra iki atali ki satellite bala ai kerteng chaser bat target haka jingjngai ka ba lai meter shwa ban penia jangai biang yaki haka jingjngai ka ba pelai yaki ni ki satellite na ka jingma ka India kalalong ka ri ka basaw ban yo yakani ka jingjob hadien ka USA Russia bat China lada ka Bhartiya docking system balashna da ka ISRO kalong ka bajab kani yarap ya ka ISRO banshna ya ka space station balatip kum ka Bhartiya antariksh station bat bakan pendap saya ka Chandrayaan 4 mission ka batmu ban let sha ubnai bat ban wan phai pat ringkat ki phingit chong u sha ka prathei UMP jong katura usaleng sangma oleh kren bat ka standing committee jong ka indor bar parliament ka bakhmi ikikam jong kitnat ki bepet ye ki nong trai sarkar ki jing e jong ki pat ba ka an bat ka jing bishar hok ha ka be dei ba ka jing puntrai kam no ya ka kat ling sun baljek ka badan hatura ha ka ni ka jing kren kam bat ka te ka standing committee usangma ula kerpat ya ka bakan penstat ikikam ki be dei ba ka jing puntrai kam no ya ka te ka kat ling sun knang bakala ban sedang trai kam no ulak daw ba watla ladap shnayaka ladaki paus nam menshwa kani ka katling soin kala shudon kum tu klem trekam ba dei tang teng teng bala pendon kam yaka kum ka jaka penlong kita masa kaput katem usang ma ule thu ba uladap banya keren halor kani ka mat ka bala shu sa teng la slamba ba ula ong ba ka standing committee kala sngap yaka jingker pat jong u kani ka komiti kala kentui ka sarkar jela ban penbyang ki license ki kot kisla ki badan kam khnang ban penya chakmat yaka kam nalor kani usaleng sangma ula terwaru ba ka jingya kiling soin na Shillong sa Delhi kadai ban long no man kasngi haka jaka ban ya tang arsin chetayau kumba ka long menta ki pat ba kila sakhi ya ka mensim 8 para brio hadien ba menteri rang ba Conrad ke sangma bat ka menteri katnat ka koi ka khya ikong amperin lingdo kila kelalong kinong samaria babha ban yarap ya arngut kinong jngok kai perthai na Assam ki balangat haka jingja accident henin kasngi ublai hama kudok kat bagi dangwan phai na suara ka kali menteri rang ba bat kiwei ki kali ki babut ya u kila sangya ban ai jingerap hadien ba kile i ya ka wei ka kali ka balakala khongpong hasurok hadien ba kala kandu ka jingja accident kani ka kali kala kit ya arngut kinong jngok kai perthai na Assam bat lethu ba kini ki arngut kila mensaw malumala u doktor ublale ringkat bat menteri rang ba ulale ban yarap yaki ba mensaw da ka ba pentik na ba kin yo ya ka jing sumar ka badan kam mardor kawai ka ktam sipai jong ka Assam Rifles ka bala shna shipur ha district kamjong jong ka Manipur kala sha thom ha upai bhur ha kasni sa jan balala lakan no bakadaw halandet ka te ka jinglet thom ya ka te ka ktam sipai ka dei namar ka jingsha le don bor bar ka jingkhang la jong ki te ki sipai ban ket iki ding saudong karkum ka khubor na ki pulet ki te ki pai bhor kila hyarthma ya ka te ka ktam ka badan ha ka than hongbai khulen jong ka kasom block ka balong ka than babun kinong song snong ki dei ki naga uwei u officer sipai uliat hu baki sipai jong ka Assam Rifles kila pendon kam daki bom pensat khamat bat siat suloi shasun ban penpraya upai ba le thu shu ba kani ka jingle jong sipai kala penbitari ki pai ba ki bala tur chakatai ka tem sipai ban penjat penpraya ka bat dawa ban wengno ya ka shisendon na khatai ka jaka Uhea ka seng Congress uba Vincent H. Pala ula ong baka Voice of the People's Party VPP ka deban krenshai la ka kwa ban wanra ya ka article lai hinyo iway ni ka kwa ban penklan ya ka kernit ka ban riu la ni ka 6th schedule ha ka jilla Meghalaya habakren ba kinong pathai khubor uba Pala ula ong baka VPP ka deban krenshai shaphang ka jing thmu jongka kata ka jing penchai ka nyarap ya upai ba ban sngotu la ka seng ka kwa ban yada ya ka riti dustur barius pa jong ki trai muluk ni laka seng ka kwa ban kan ria no na ka 6th schedule sha ka article lai hinyo iway ula ong baka ni ka jing penshai ka nyarap shibo ni ki pa ba bakin rai kin aya ka rai jong ki haka election MDC ka banwan pat katung ila poi sha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong haka por prava jing nya so baka Delhi station na ka banta ki khubor ki banwan na ka kani ka dei ka Akashvani Shillong snow bhavan ap ki khubor na Delhi